dancing. It's foolishness, I know. But when the world has seen the light, they will dance with joy like we're dancing now. We will sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love. I could sing. Oh, I could sing. Oh, I could sing of your love forever. Oh, I could sing of your love. When he rolls up his sleeves, he ain't just putting on a ritz. Our God is an awesome God. There's thunder in his footsteps and lightning in his fist. Our God is an awesome God. Well, the Lord wasn't joking when he kicked him out of Eden. It wasn't for no reason that he shed his blood. His return is very close, so you better be believing that our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom and power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom and power and love. Our God is an awesome God. When the sky was starless in the void of the night, our God is an awesome God. He spoke into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. Judgment and wrath he poured out on some. Mercy and grace he gave us at the cross. I hope that we have not too quickly forgotten that our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom and power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom and power and love. Our God is an awesome God. He's an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom and power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God.
I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sins. And sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then Christ shall come with shouts of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. And sings my soul, my Savior God, to thee.
Tesa sisian pat hakini ke janmit kum ke jeseng samla ngi pedang sobha ya pi baro shekani ke jingi shak ke jing sakri ke jongi ke jing rakhe ke jongi kani ke youth sunday pat kani ke long ke jing sakri ke bakhadu ke jongi hakani ke singi hak bangi yo ban rakhe ya ke youth sunday pan ngi aingo yu blai blo penla ingi bangi yo ban sakri u hakani ke singi baro singi pat khamtam haba ngingi yo ban sakri u hadien digi bon benai habangim shimla ban kiu shu skayang ke bekentang ke jong blai ing ba kani ke jing pangkhlam ka balawan bansar ya kani ka jela ke jongi ka ri ke jongi bak parthai borok wai bat so ya ke ban aingo u blai bo pli pat sasien ya kani ka lat ha ka bangin yo ban kiu ha kani ke yeng ke bekentang ke jong blai bangin yo ban shimbenta lang ha ka ban sakri ya ke kerteng ke bekhuat ke bakrau bat ke badon bor ke jong u bat kan long ru ke jing sak kan mau ngi ba kum ke jeseng samla ba ngiyo ya kani ke lat hak ba hadin ba ayo ban pli ya ke yeng ke bekentang ke jong blai ban sakri u ngi kum ke jeseng samla ngiyo ya ke lat hak bangin ya seng ningkong hak sande kum ne ban yo ban sakri u blai hak bakum gani ke singi pat kum ta ngisngo ya kapan aingo u nang ta ke baro ke jing penyai ke jing alam ke jong u bat kum ju ru ni pedang sobha ya kita menmesan ke badon ha gani ke por igi dekhot jong komiti balang ya phi ki long ke ki long pa kerpang ya phi ki para samla bat kum ju ru ya kitu ke bala ban pej ban yo i lingba ka diga live streaming ka ba ngingi pelaj ha ka YouTube channel jong ka balang ni pedang sombharu ya phi kumju sakani ka jing sakri ka jongi kum ka jeseng samla bat kumju ri pastor badai ban keren ha kani ka janbet hoi wala impat don bat ni ha kani ka por idang don halenti la jan poitat handai i pedang sombharu i kani ka por bat so bangin ya sakmat ya ka ban ya sakli lang yublay tu kini yang lang shwa banyak ong ya kamutu ka jong ka jeseng samla ka bangi ju ya ong mana ka por haswa ban sedang ka jeseng samla ka jongi ka bangi ju ong ya ka so jong ka jing doi ban ong atra jisu penthamai ka balang sedang nanga amen tu kini yang lang ka di por atra jisu penthamai ka balang sedang nanga amen tu soban shong tu yang lang shublay ka jing doi Atrai bu blai kupa jungi bab neng kolong ke bakhut ke kerteng ke jong me pan yuan hakani ke por ke bandem ban aingo ya mekin ko trai namar ba sasisen pat me syak sobai ngi kum ki khon samla jong ka balang bangiyo ke ban kiu ko trai kani ke yeng ke bakhut ke bakrau bat ke bakentang ke jong me ya ke bangin yo ko trai ya ke ban sakri lai lu ya ke kerteng ke bakhut ke bakrau ke badon bor ke jong me Hoi try kerat hadin juga jeng khang kerdap no ek yeng ke bekentang ke jong me try hamdai try ni aingo emekin ko try ba me pli pat ingi kan dikalat sa sisin pangyo ban kiu ban sakri me ban kan dikasingi hi barok singi ngila yo ko try ke ban sakri ya ke kerteng ke bakhoi ke bakrau ke badon bor ke jong me try ban rakhi ken ko try kana ke jeng le ke ban ke jongi kum ki samla na kam ta kan ke youth sunday ken ko try ban ni aingo emekin ko try pa sisin pat kan ke janmit yo ya ke ban senglang kum ni ke kerteng ke bakhoi ke bakrau ke badon bor ke jong me ban sakri ban pen krau ban ponon burom ya ke kerteng ke jong me try kanat kum ni habang idonnya ke ban sakri ya me tap ingi baro daga senam ke bakodor ke jong me ko try jisu padis negin ko try ke ban penteli ingi ya ke jembut je perkhat ya ke download ke jongi na ke baro ke jong ke perthai patu isnai ke ban penap penselai pentmai padu mensim jong me po jongi pa jalam ingi ko try na do ke basdang no adu ke bawai no jong ke jik sakri ke jongi pa nyo ban sngo ya ke bor ke jing don rengkat ke jong me pa nyo ban sngo ya ke bor ke jing alam ke jong ban sim jong me pa nyo ban maru ya ke jing kerkhu ke jong me habangin sami pat na kani yang ke bekentang ke jong me shibet hadin melawai ke jing sakri ken go try lorgat ken go try kanat ban ngau pade panyalam ken ke jing sakri ba mensim jom menyalam ken go try kanat par kamjor ken go try kanat iken ngi sementa baro ipen kentang iki haka kerteng ke badon bor ke jom ucisu bagi ke baro ken go try kanat ken long de ke bor ba ken long de ke jing alam ke jom mensim ba khu jom me bagi nyo ban mat ke jing kerkhu ke jom me shimti ko try kanat ya ken ke por ke jing sakri ke jongi i boti ngi shania
ngi ai ti lut hagi kti ki ba khoi ki ba khrau ki ba don bor ga jome sko go trai ya ga jing khat karpa jongi shimti ga jing shakri ga jongi na ba kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi op diang ha ka karteng ga jong trai ber ka jong nong pdem jongi Jesus Christ amen tong ngi ngai teng ya ka jing shakri ga jongi ka ni ka por da ka ba ngi nyar wai lang ka jing rwai ka ba lais pa nyop khandai na ka ba thamai ba lais pa khandai phun riu na ka ba rim ka jing rwai ka ba lais pa nyop khandai na ba thamai ba lais pa khandai phun riu na ka ba rim ba hadien jo ka ni ka jing rwai ngan sakar pat ya mesti he ku par so tun ban shim ya ka benta ka jong i ha ka ban yalam yang i ha ka ba pulin ka ktien ka jong blai bat ha ka jing rwai ha jaka kentang budon mensiam nga ka kwa ban shong ha senda ujisu jihikai bakor katnu nganang kuslai perthai kemla penwet lamne jing tenju pentron ha ba wan jing pensoi ngale sajaka kentang budon ha ba mensim kaswai baterkhong ha po serngeu jong u don ka jingka tengen papengat bat umpolio ki basngur unong penem usong hajan kat bangi ya selok lang langan persyang ngamla ya thu ya kitien selok batyang borok sauteli gitu gidkhot ka jingroi ka balai spa nyup khandai na ka bathomai balai spa khandai phunriu na ka barim Jaka kentang ba udon mensim nga kakwa ban syong ha senda uji su jeng hikai bako kanunganang kuslai perthei kem la pen wet lem ne jeng tenju pen tron ha bawan jeng pen shoy nga le cha jaka kentang budon kuslai perthei kem la pen wet lem ne jing tenju pen tron ha bawan jing pen shoy nga le cha jaka kentang budon ha ba men sim ka swai bater kong ha po serngil jong u don ka jing ka tien ba pengat bat umpo liu ki ba smu unong penem u shong hajan kat bangi ya selok lang langan persyang ngam na ya tu ya kitin selok batyang unong penem u shong hajan kat bangi ya selok lang langan persyang ngam la ya tu ya kitin selok batyang tang kaningatip nga ya tu la jingku slai bat jingtin ushas korda ka jingit banyanga upens ngophan itarai jumayanga undalong ulok arsam lada kren yanga syapang kipopang kijeng lelan itarai jumayanga undalong ulok arsam lada kren yanga syapang kipopang kijeng lelan ba pentip ya ka jing bang jong ka jaka kentang utrai len bat jong ha jing ka serngil jong ubang in yo kerhai aba sabar pimina kata ka jing ya sembat yang ya kadur uken rat ban ken halati ken
kin makin yang Sabar pimina kata kajing ya sembat yang ya kadur ukin ratan kin halati kin makin yang Sure penduai so kena ketin jublai pula macam naka kasiti ke ba kasiti ke penkong jong Petrus kenong ke ba kenong ke penkong atau kenong ke pesan ke berkat ke ba Henry ke ba nyong empat ru naka stipot si Timothy kenong penkong atau stipot penkong si Timothy kenong penkong berkat ke ba pra tetap ke ba ong keting ke ba ong kene nama kata gini ke baru ru ya don pi bat pi yam bun ki penlong hi pi penlong kum ki jing alha lemni ki bom se so ha kata ka jing tep ya ka ba biang ya ujisu kres uba utrai jangi namar uta bom don ki eru kilong kita ki mamalla ki ba yoi ya ka ba hajan ki ba penklat no ya ka jing khu na ka pop chung naba kumta ko para bangen do pin kam yale minat ban penlong skam ya kata kajing khot bat kajing jiet ya pi namar haba pi la pi jale ya kini ki ru pin om tenju ya lanu ru namar kumta on tharai ya pi ya kajing sut sapo kata kajing kabom jukut utra nong penem cengi ubau kres nama kata wat sengole dan ya kata kajing kla ya utrai cengi lemni ya nga kanong sa bendi jong u henrei tuisa shitom bat ke gospel kata kum kat bakum ka bor blai Itu belum kerkunu keriktin coba impor hilang sebelah jinwai. Kau kepacu menangi angu kena pergi main kejan mil ling bak jinor kak kecome ke pamila dah beri Sumatera kena kecing mencengi pamila dah dekat ukun cuy. Yang program hi jong jiseng samla kan isingi baru isingi kena pergi bakham tam kum kan katayo kan kesengi kabalong katayo ka bakar pangi kum kisamla kabangi nginwan chakmat ya kaban long uta kita ki nong khla ki jong melani kita ki sakhi ki jong me ha kan ngono baca ka bangi dan kana be to yarap kana be jingi ka bami mela dan dekat ukun ju tanga kan katayo hi baru si tayo kabalong ka yud big bakum ju ngi singi ka yud sandi kana be batu abu mensim ko jime dadap kar ha ki jing mencengi yalam kana be jingi do mensim ko jime batu ker khu tanga jingi bangi long tanga kita ki bas long ban slur ya kaban pla ka katang ki jong me tan bahkan ngono baca ka bangi dan dengan ngilong syai ta ki sakhi ki metra bakum bakan ke tim ko ong ba kani bangin long kita bakhan adakar batu harap kana be ingi bakungi kum ki samla ngilong kita bakhan adakar kana be khanang bangin la na ki boro ki bor ki jong saitan ki bor jong cindum kana be batu harap kana be ingi hani rak bor ki jong musim ko chme kat ingi dalang han ki bor kana be kum ki khur ki jong metanan ni don han ki chaka ki ban shakri penan buram keteng ki jong metanan tuda air wo musim ko jme un tatap kar hai ki jing jingi tan khanang bang la ban yo ek tak bor ki jong musim ko jme banang la ban trai ya kam ki jong me menginang la ban pentelon ya kalama ke gospel ke jeme wat apa ding kejing jinjar jong ni ke perthai ke bakum ke dia mentah kana bin dai tu harap tena yang ling baki kam ki jingi ling baki jingle ki jingi ling baki
kajingnya ti kajingi ha kajing em kajingi ke pamalas ni batu harap batu pendap ngi dum sim ko jme khanang bagi bor jong jing dum kin mala ban pen kolon ing kerabi ndeng ni le persa ki da kajing lam ko jom sim ko jme ai bom sim ko jme tetap ka hair kajing em jingi bagian long sha ta kita ki kristan ba kita ki samla ki ba dan ka lawai ki badan ni kajing temu ka ba shalenda kan rabi ba kan ban pen benar ke gospel ko jme batu don ka kum ju ing tan yala ma medu pastang ba du ko buku tu kan batu kur khur kum ju am ta shakri jome ba same kubor ke jome tanan sakhandak kan rabi abe ke boro ko jum khre ko jum kan dalong da kajing lam ko jum sim ko jme bat ke rubun keren ka dalong da kajing persat sim ko jum sim ko jme kanang abangi sngop ngap in ka tien ini omat ke jingker khu ban ini omat ke ya kita ki jing bam ke bakan jam sim ki batai ki met ki jing ki batai ki men sim ki jing bat kham tam ra om tam ni os tam chu ngap angi ra ringen long kita ki nong phlar ko jom se si ha ko si pa kan rabi syakan ngono ko jaga ka bangi don kan rabi ya rap kan rabi ingi ki jing le ki bun ki ba ngidai ban ya enti kan rabi ne to lam mami ta ini kum ko jising samla hai baro ko ta baginang la pendap ki project baro ki ba pher bedang sa sideng kan rabi kanang mahdu bendalo kita ki nong job ta rabi ko mami mela job ya ko perthai ban ngiru ngi long ki nong job ta rabi singau ko cingkur pat ki jong abre betulat ni pot han pedang kanar ki balaj ma pedang ki bade betama kanar ki balaj baro ta na ki ni baro ngu adam pan pedang ru teng jus kristus prim jingi amen. Tagan ni por pat inyo ya ke ban pen kentang ye ke jingai ngo ke bangi la yo ban lum ki offering box ki bangi la bu ang te habar jong yang mani kum ta kan ni ke por ngan khot iwe ni ki rong ba balong jongi Mr David Masar suba ban pen kentang ye kini ki jingai ngo terus pain ni yang lambar tu ni tuai ko pa jongi bab neng sa sisin pat ngai ngo i me atrai mampala ingi mingin ki shari yang apa kentang ke jong me atrai ya ban mani bat pundan boro me khateng ka bakhra ke jong me atrai ngai ngur atrai ba mala dan kat ban ngi ke ni ke sni baro si sngi kham tam bat ke jiseng samla ke jong ka balang mem samle eno ingi atrai hoi mala ingi kamariang ka bokho atrai bangi nyo mani khlem dan kan kan jing punwet atrai hoi ni ka por ngi man ai ni ke jing ai ki barit ki jong i atrai ki balong shi ban ta ni ke jing ker khu ki jong me ha ki kam ki jam ki jong i atrai kerkru ti try penon shakan kan ba sang samla kan penon kam try bagi nang man ker hai na kami kapor sakwi kapor na kabenta ke jing kraw ban pengkraw ya ka teng ke jong me try don po don kat bagi kapor barang sa ma jing dona jing palat ke jong ingung idam mi pan ka teng Jesus Christ no penem amen. Tagan ni por pat inyo shai ke jing roi kerpang nai kom ima bakor kharmujai kom tanga khot i ban subha ban sakmat ban ai ke jing rai kerpang ka jungi Kerteng jong jong rai kalong come Jesus come. Sometimes I fall to my knees and pray. Come Jesus come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Come, Jesus, come. We've been waiting
Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day he'll come and we'll stand face to face. Come and lay it all down, 'cause it might be today. The time is right now. There's no need to wait. Your past will be washed by rivers of grace. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Nakabanda ko buromble. Amen. Kumlay sibon kang lima bakor kan mujay lam bagi porlog jong pi nam ta tu ke jingruai ka pi ai ngi tu bele nang ker khu ya pi bagi porlog jong pi ha ka ba pi nang la ya ka ban pen kraw ban pen brom ka kerteng ka jong bele yang bakat sap ka bele wai ya pi te ha kan ka por subah maap yang nga klet ban pen ka mau ya pi ya ka ba sedang jong jing syakri ba kerpat ba ya baro kat ki badan ha po kan ki yang ka bakentang ka jong blai ba pin sobha ban dengi ki mas ki jong pi ba ban bot bej bot anti ya kat kum ka jing pen bej jong ka SOP ba kum joru kat kum ka jing pen bej jong ka balang te tang ini jing kerpat te kerpat ba pin sobha ban ya trei lam bat ni ban ku ngo lam ka ban ya dengi ki mas jong pi kat ba pin ang song ha po ka yang ka bakentang ka jong blai khnang ba kan mlong ka jing thud no te kan ka por pat indona pedang jongi ya irreverensi and karbuki pastor ni pedang somphai pi hoat ni sotho piwan na kalenti ka bajangai akba pi don program hang te po balang menthong po joa hang te bat ni so comment ba phila bon poisok kumni ha ka balang ka jongi bat phila ban don ringkat ban ngi ha ka ni ka janmiet
มันอายก็คุบอนนะก็เตียนก็จงเบลย์บัดi pastor kum kejing pini tu i pastor referensian karbuki idai na kabalang presbyterian Omlingka nang tena pok Omlingka district bat ka Shalom Sepngi presbytery bat kumta hakani por ngi pedang sobhai i bat ngi skam pastor ba ublai udon ya ka khubor ka ban kren apeng jongi ling ba jongpi bat tu ublai kershan unai bore pi ba pinyang ban sam apeng jongi ka khubor ka tien ka jong blai bat ya kajing penitu ke ba khambnya bat ke ba khamha le sengan aila di pastor bila ban penitu ila di aba yang na kani jaka bukum ta shwa bangin yo sngo ya ko kubo na ka tien jong blai na reverence en kharbuki inyar wai lang shwa ka jing wai ka ba arspa andre pu pra na ka thumai bat arspa nyo phun riu na ka ba rem bat hadin jong ni ka jing wai na skarpa di pastor ban chim ka banta ka jong i try to one man kar khu yangi na ka bor ka jing ai ki jingkar khu ko mulaba hangi menta to peselai trai ngi sngo ba medan hangni kat bangi dangi senglang song bat ngi bat tu ya lamru baro phar to pen gentang the atrai mentangi kerpat yulaba hangi to ai ngi dang ab atrai ngi dang ab baro lang to pen thmai baro itu dukhat lamar ko koros ka chung roi ka aspa ndre bu pra na ka thmai bat aspa nyo phun riu na ka barim
hak penengkong ngemlak kan berpenpau ke jesmu yublai ya ka polo penlak yangi hak ni kapor kemta banyadon hak ni ke ying ke bakentang na kemta ban sekri bat penemburam ke teng ke bakhu ke jongu bat khamtam ngidon apa deng jo ke jingdu jingkerman langin yo nengen num yo ban sekri yublai bat khamtam ban sekri ban rakhi ke yut week ba ke yut sunday kumalong senam aja arpong yim sem yo sukalan ban sekri ha ka ying ka jong blai na ka jing khang dam ka lockdown lam ba ka jing don ju ni ka khlam hari nu senam aja puai ngi la kut la han dei ka jing plilat ka jong blai bolala pun sya pat yang ni bagin kieu ka ying ka ba kentang ban sekri yo blai bagi duai la ka long ka mon ka jong blai un penduk jat no yu knyang jing pang na ka sla ju ka parthai kanang baka jing singan kan wan pat sesin ngin im ki briu ki ba lai lu ko bang ju im barok sikata bat kham tam ngin yo ban sekri lai lu ju blai klem ka jing sak te kendon kumba ngi sak te ha ki sngi ki bamanta I message man ibalam ye ka jing sekri blai ha ka jan miet ka manta I belong du shaman jo ka jing seng samla Kitumsan ba iet baro kat ki balak don hani kapor kementa ki rang ba jong kapalang ki long kemi ki long pa ki para samla kerpang ye ki nokit kam jong ji samla bat kumju nam ta ki para bangai ki palan pej lang ba ki YouTube channel ki jong ki balan jong ki yeng ki sam ki jong pi ngai ka jong khublai yut sunday ye pi ha ka teng ka thiang tam ka jong Jesus quest ubalong udong pen im bat nong suspa ba iet jongi ngapan pau ke jing sungu yu blai lemban kapor ya ka penak yang ngapa ni don rengkat lembat pi kum ke jing samla hani po balang malki ku blai sibon ya pi kum ke jing samla lemba ke jing kan mau ke jing pi nei kerteng ke jonga ban penyang ha ke jan mit ka menta ha ka ban sam ya ka kubor na ka tien ka bu ke jong blai bagi duai ru bo blai no yalam ya pi kum ke jing samla lemba ka balang hibar ka wei ba pinang la ban ya chaprang Hakan pentulun ye kam ke jong blai tat hadu kata sngi jong ke jingwan ke jong uji question ke partai o kumbala pen itu dari serman le singam dan kam su ban pen itu kalabiang ke tu ya ka baila pen itu banga song asa melengkahi ngam pat song sen senuru banga dang ye trei ho melengkahi le si kam uji pen itu nadu snap ajan riu ngalarung ha ke ministry bara kapor banga rung han ke ministry ngala trei stai support than lumdi room district ngane ang tu no du ajan riu du aja khat saw pat ngawar menteri no apo melengka magi don atli ka bagi ben pej ko melengka pastorat bar ko melengka district bat kum tu ka pastri kum le asngau bat hagani ka por ki par moi ka jingya jong ka por ngajukan mau bat nga perkhat mentang ka sung somut ya la di bat ka wei ka long ha ka por bangai dang khna ret ngakan mau bang hiju semat ban kem yegini kesiar laman ngalong ba kham tip ki yanga ki lengo ba ngal pulip store namar kemun sedang rit ngalong kumno ka jinglong ngabalan ngai filek salak kumta terter hapur ban dering hiju strat ha ban kem yegini kesiar ngi kwa yaki bangin penpo khaw yaki bat ngi jukem yaki bat ngi khet ki kenjasla lalemu ki bang yong bat ngi thanya ka hagadur jong ka kho bat habang la de ban thanya ka ka kho ngi ju pen kup hai ni ki khmut jong ki siar ba kita ki siar pat kim yo pu khaw su ki wit yo tu ki le ban jenrat bat ka perkhat ka jingya jo ka por ka long mentah ka ni ka prathai corona habagi deng yi ki N95 mas le si ngong la do siar ku upet se ngi usar ki ya ben se ngi ya bale ya la di deng su la deng so mangi kata ka diga jingya jo kapor ka bang ya ban bot ban lat no kenyang jupang kum tang ya ban bot renti khanang ba kan ya da yangi kan ya da yaki we kum jo ti ne kapor khanang ba kapor kanum slam nganum kren su le si ka team ya ka ba le si pilai kren itumsan advisor itumsan piarang klam ile kren ya ka team menen le si pastor menen ngam tip harengan kren ngan ya lam jungmut sa ka we ka bentana ka tien ka jong blai bat kata kalong kadak kadur jong ka jingkeli kabamanga ban pi ngi hab ban jubab haladi simat
Onam don balak ban jubab ya kata ka jingkeli. Nga nganom lak ban jubab ya ka jingkeli ka jong pi. Pi pinom lak ban jubab ya ka jingkeli ka jong nga. Dei mangi simet ki bahab ban keli ki bahab ban jubab ya kata ka jingkeli ya ka bakan ka ketien jong belai ka keren ha ka bakum ke ni ka por ka bementa. Bat ka bentana ka ketien ka jong belai ka bangakwa ban ya selok ha ni ka por kalong ya ka bangila ban syam na ka kitab Genesis. Kalenong ka ba sau kunyo kat khot ngan pulien adu kat khot ka ba nyo hadu ka ba khandai. Ka kitab Genesis kanang ba sau kunyo kat khot ka ba nyo hadu ba khandai. Bat ki kentien ki ba ong kum ni bat u Joseph ulai lam hapo saya u Jacob u pa jong u bat ula bu u hakmat jong u Pharo bat u Jacob ula kerku yo Pharo bat u Pharo ula ong ha u Jacob katno kilong kisngi kisnam ka karta jong me bat u Jacob ula ong ha u Pharo kisngi kisnam ka jinyat ka jingim jonga kilong sispa lai posnam kisngi kisnam ka jingim jonga kilalong ki ba kendiat ba ki ba sniu bat kempat kot ya kisngi kisnam ka jingim ki kpa jonga kumba ha kisngi kisnam ka jingyat ka jingim jongki. Ini lek sublai ke jingdoi. Sasian pat oblai bu pa jebdeng yiwan khamat ke khet jong ke jing snai ke jome ko trai sebi kum ki khun ke jome yiwan ban sekri yiwan ban jaro yiwan ban mani ke kerteng ke khut ke jome ni aingu bam le don kat lam ke jing samla bagan yo ban rakhi ke ke tayo ke jong ki ko trai nget skam ko trai lam bagan ke jing sekri ke baki yo kan penlong iki bagan ra ke jing long mensim joki bagi nala ban jan sebe ko trai sebi lam baki sngi baki pon nan baro badan ke por ko trai sebi kum ki khun ke jome ki wan ban cha skor ke khubo ne ka tin ka ba khu jome ya ka e ka ba memen kran ha padeng jongi ko try lam bu sekri bre jome ngi dwai khmat jome ko try to pen ko boril jong sekri ba ki e ki baro ki ban mi no ka sentur jongu kinom long da ka jing start jongu hande ki long lam ba ka jing persat men sim ki bon hian ka khet jong jing snai ke jome kran atrai sekri jome cha skor na ba melong ublehi bat sngo ke jing dwai ha ka kerteng ke jong jisu ni pan amen. Bat u Pharo ula ong ho Jacob katno ki long ki sngi ki snam ka karta jong me bat u Jacob ula jubab ya kata ka jingkeli de ka ba ong ki sngi ki snam ka jingya jonga ki long sispa lai posnam henry ki sngi ki snam ka jingim jonga ki long ki ba kendiat ba ki ba sniu bat kempat kot ya ki sngi ki snam ka jingim ki kupa jonga kumbah ki sngi ki snam ka jingya ka jingim ka jongki kata ka de ka jingkeli ka ba ningkong habalawannya lam ya uniu Jacob lembat ka yeng ka sam ka ju banon song ban sa no ha ka ri ka bau Joseph usencha bat ka jingkeli ka bau Pharo la keli kam sam la long ban ong ko Jacob la ne ko parat melong kum no mi sat me khlan kum cholong ka rukam ngiru habangi kendu yanu ki bangi pat ju kendu menuru em ladangi marsen ikendu ngin sukeli bat pira don kan senam ka karta lesi ngilaban ong bangi dei ki riu lorni ki men lorni ngim jukeli ka bakum kata namar ka long klam akor ngi jukeli swa philom kumno phisat biklan kata ka di ka jungkeli hanrai ka jingkeli ka baningkong ka ba uni u Pharo le keli kalong philadon katno ka karta ka jongpi kamut katno senam ka karta ka jongpi bat u Jacob habu jubab ya ke jingkeli ujubab dakaba puson umda bu jubab ku manga mapi da si hakaba kum ni sngi ka menta lalangi don gi bakelingi o pila don kan osna mapi ngilaban ong o saupo laipo bat kum ta ter henry u Jacob habu jubab ya ke jingkeli ujubab dakaba perkhat artat wang ko Pharo kisngi kisnam ka jingyat ka jonga ka jingim jonga ngaladon sispa la posnam henry kilong pat ki ba khendiat om tang ba ki ba khendiat bat ki long ru ki ba sniu bat kim pat kot ya ka karta kisnam ka jingim jong ki pa jonga kumbalong u Abraham u Ishak
haka jinya jong ke jing im jong ki para samla ki ba it habang ipusan ye kena ke jubab u Jacob la jubab u Jacob ula jubab ye kena ke jingkeli kum mengalong haka bentar ba khmat umdai bu su jubab kum tu tong blami naga sentur naga jengmut jeng perkhat jag beng jong u hari jubab naga bu perkhat daga bu kertang din daga bu phai din ya kita gisnam ki ba letno haka jing im ke jong u ule se ukan mau ya dia la ka jinga thu jong ki keme ki kpa kumno na du bau dang khlung ret kumno na du brang don hapo ka po jong ka keme on la samla bat kum daw la rang ba ba ula penen ya la ka jong ka jing im haki ki ba mentoi sudah lesing la ban ong don hakata ka jing im hakata ka wasted years haka jinglong samla jong kaba samla don ka jing selot kaba janai ba lo nong thau ya kaba samla le kaba pendan buram kaba ya ro kaba mani kaba sakri yo blai joba lane banle ya ka nonu kaba krau kaba dan buram na kam tau blai haka jing im ka jung kumba u Abraham bot Isak kilale u Jacob habu jubab ya ka jingkeli omla kan ba benyau haka jing im jung ba pleng chispa lai photali kisnam lese ka jingmut ka jungu hangni habu juba ba khmat jung pharo kalong ba pleng chispa lai photali kisnam kibau blai ula kerkhu yanga ya ka bau blai ula penyo hanga bangan em ha ka perthai bangan ya ha ka perthai ba pleng kisngi jong ka jinglong samla jonga kilong de sisa ki balen ei sudah kita ki wasted years tang-tangi para samla ki it ni emma ka bakum gani ka por ka menta ngidang shat ngidang klan ha ka jim jongi ngim da snodon kam yo blai ha ka jim jongi teng ngidang shat ngidang klan kum ki khon samla ngim so bang ban be sa ka jing script blai ha ka jing em ka jongi teng ngidang shat ngidang klan ngidang so ai bon ka por ka jongi ka snam jong ka jing em jongi ha ki ki ba mentoi ha ki ki ba sa potno haki ki bam long pu haka jim jongi lese la ngaperkhat la do blai upet haka bakum ni kesni om ya boro hale ki ba khambun ki khon samla u blai onom la klam da slosi habo yo ki khon samla ki balong ka jingkermen ya ka lawe jong ka balang baki re sadin haka jing sikre blai ki re sadin banya mi sakamat banya kit ya ka kam ka jong blai u Jacob kalong kumta la ngi pet ya ka jinglong jing im jung nya pet khendiat ya ka jinglong jing im ko jung Jacob ko ba ka tin ka jong blai kai thu hangi u Jacob ngila ban kan mau na du bodang don hapo ka kpo jong ka kemi long ba ka kemi jung u ka Rebeka ka pun arngot ki men simbrio ha ka kpo jong ka u we u Iso bat u we pat u dei u Isak o we pat u dei u Jacob bat long ba ka ta ka jing pun ke jong kai ki khun long ba ka don ka jinga fight ka don ka jinga le hapo ka kpo ka ba kini ki ar ki mensim ki kni banyami nengkong sa perthai ngaju perkhat asile kala bandon ka jinga so la krami u Jacob tan u Iso la krami u Iso tan u Jacob om don bayami sa perthai sukhi kumta ka kebe ka bapun kaleng a kapisa kam nang thia kam nang dem thia kumnu kasukan tut be kan ka kpo jom ka dai na ma kan ka daw loong ba kan ka kemi kala pelong ya ka bakan complain so blai ba ban ku try balai ba kan ka kpo jom ka ki kumni ong try namar ba ka kpo jom pha don ar ki jai ben riu bat ar ki pat ba ken sai khlat noi la di hi haka kpo jong pha bat we pat lang un kham don bor yo to we pat bat uta ba swa un sakri yo bahadien bat kum ta ondala di kapor ban bi seperti le singa perkhat namor bu Isu kham khlan wai temat ran sedin u Jacob bi bloj Isu seperti u Jacob pat u bau atno sa le singa perkhat bom yo ban mi ning kong u am triang ye ka khong dang jat ka jong Isu mi Iso tan
yo Jacob rengkat bekakti ka bapak ha ka khong dang chang kata ka di ka baning kong ka babut nang ta ka long bau ni Jacob namar bau anut sa bau yo ban long hamman ni kan mau ula supen be no ya uni u iso daka umsit sarwa bau yo bandi haula tkan bad bandi no ya kata ka jinglong hamman pi nga perkat balai bandi ke jinglong hamman namara ka dostur ha ka jing penya ka ri setai wat ani ka ri India ka jongi ban long hamman ki long ki bayok kan ti lo ki baro udai hamman u basen syar ke ye kasam udai hamman u bape ka jakai ka puta namar kan dia kata iso u kwa ya kata ka jinglong hamman bandi no ha bat kan ni kala pelong bau dia iso nambar bola snow tat bola snow white bola snow jram bola kwa apal ya kata ka umsit sarwa uang kaban lay kan ni ka jinglong hamman kaban lay kan ni ka jinglong hamman simno ma me hinga nom tre kum tau Jacob ula yo ya ka jinglong hamman de ka bau iso ula dia no ya kata ka jinglong hamman hakmat jang Jacob kata ka di ka ban bat ka balai susu kalong so ka jing thok ka jong uni u Jacob ya lau jong kupa ka jing thok ya lau jong kupa le se ngam tiap hani apa balang malki le se hani pleng jong pi kim ki khon samla jong ka balang malki lali he ki wei pa ki balang ka no ngut na pleng jong pi phila thok ya lau jong i mei pa phila thok ya ki wei pa phila thok ya ka balang bat kom ta ter uni u Jacob ula thok ya lau jong kupa tang na ka bon ta bon yo adyang ya ka jingkar khu na kupa bat kum ta ka yat habu kupa u kwa ka dot skai ula pha yu iso ban be skai khna bon yo ba me ka ta ka dot skai bon yo mon lam hu bat bau Jacob pat bau Isak pat u yo ban ker khu yu bat hab kat bau iso udang let ban be skai kat bau ni Jacob pat rengkat baga jing set bot rengkat baga kemi ju laong ba kila set da ka bagi penyap iki khun belang da ki atli ki khun belang senrang ki besngai pha bala set khnang iki ban yo ban yalam so Isak bon yo bam bat khnang bon yo ban kerku utau Isak lo hakatak spor don ka jinglong tamen lo stang barie ki khmat ka ju bat habakung ta uni Isak uni Jacob la kili komei habangan salet seipa ban ai kan diga do ka ba phila set nam ta jangan han le kum nu iba te mai ilong iba sop do snyo sudah na do rendang bat kum ta ter lada ipa jonga itwa janga insyam janga bangam dai uta uso ngadai penban u Jacob hajaka bangan yo ke mat ya ke jingker khu jung pa kan pelong penban janga bangan yo ya ke jingtim ong ka kemiwat khuslai apa kila penyap hit ki belang bat kum ta laong ba kila hakai kti ke haki ni ke rendang ke bejeli ke jugu lau debu de ki snyo jang ki belang ke sni belang bat kum ta ter bat kum ta laong ba dei haba kata ke por lali ban ai kata ya kata ke dok skai u Isak laong kopa sim ya ke ni ke dok be skai ke jonga ngadi iso kun jang pi la lengo u Jacob kum nu kum ta kun mentang-mentang orang supha ipi ban be skai kumnu pila la kloyo ong Jacob ko pa la thok ka jing don bok mata sngi tang sulit tu jan ka skai kalami u blei lawan lam ya ka tu skai ngala siat layap ngalawan ra kumni simbam pa ka ni ka do wala kata la ban senia Isak wang wan hani ko ngan tobai bi bada bola tebang kisnyu sudah wang kumno kumta kaketien ke jong u iso kikti jong iso kat ba kaketien kalong kaketien jong Jacob itu su namar ki khamat jong u kila baria kumta la ong bau Isak ula ker khu Jacob bar bau Isak ula da ban ker khu Jacob lawan su iso rengkat bagi dok skai pa sim ba me ke dok skai ngalawan la jong pi la lengo Isak kumnu kumta ngal kum ker khu bakala yo Jacob ula sa thok ha jong khu bad de nama ke dau iso sem yo su ke jingker khu na lukpa uat lah ka peleng jo ke jingker pat ke jong iso wang ku ong
ngamla asu ban kerku naman gadon tanggawe ke jing kerku kababut nata kalong hadir ke jing la thok ka ju u isu la dom pala u jakob nalo bla di ke jing long men la ai no u mantasa ke jing kerku la to no na u ap stang ke sngi la nu pa ben klat no bangan yo ban peniap no yu ni dai namal kani ke daw long bagla penlong ya uni u Jacob bon pet no sa yeng jong kni jong u saharan u bakertang u laban bat poi hangta song tempat song pha ula ibha samla sai ka rakhel ka walang ko khun jong laban ko mama ngai tna palat i khun jong pi rakhel pi kwa mama ba in long ka tengah jong a pi kwa wang o bale ngam kabha ba ai piu persa udah bu artat baga jingkular ko mama la da pi ai ke rakhel bagan long ka tengah jonga ngan pen ablang ai ya pi nyosnam kata ka ke jingkular ma ki sentang ki set long pum ta ha ba ki kular khamat jong ki kenthai ki samla ke jong ki don we kular la si kalau balong te kebiria kular ba oh la da pitre ngati chong bat nga ngan jingi ke Pacific Ocean ngan kieu yo lom Everest klam deng oxygen bat kom ta ter ilai ken thai ba pli ong o ba ba wa sngo ap man ta te ngadang buon pa kiding pengkiang ong to samla wat sngo wat le lom sngo e mlei kong thai la ki buon pa kiding pengkiang api wan ra sanga khnang bang yo ban punpur persebin ai ki jingkular halo ki jingkular ban uni u Jacob ru ula kular ka ba kum ta ke jingkular ban pan ablang nyusnam long ba on la kut kata ke nyusnam Jacob nama bu i pelat ka Rakhel nyusnam ki long tang kumbas daki minute daki second masen kut kata ke nyusnam wud klamper slam ai mama ka Rakhel ai ka Rakhel kunyi ru ong to ande ka ka baja pikan mau ning kong u thok yu pa ka jing sa thok ka ba syukur tam ka ja ya ka jing em ka jong u hak ja ka bon yo ya ka Rakhel u yo pan ban ya ka lia ka hammen jo ka Rakhel ka ba pang lwat mama phira thok yanga ko ki samla ki ba i kan ma ba jing thok ba pi thok e ki kemi ki pa ba pi thok ye no ki jing ju pi kan ma ba ka jing syukur ka ba krau tam ka jing sa thok ka ba krau tam kan jaru ye pi bar kalong kum ta yo ni u Jacob ong umama ko khun ko persa hagani ka ri ka banga song sa ka dustur ka jongi kamlong te lada ka hamman kampat yo abril kapara kampat bet ban yo libreu umlong ko mangi seni mo sangi hamman pila le jentun kali breu para la ubertik lut par khot phi sian se but dei namar kani ka daw ong so ulaban to ngan ayame kani ka Rakhel tang ba udah bu kendon so mu dal mi kwa e ka Rakhel pana belang so mame pak jangah nyusnamวันนี้บางทีพี่ได้บุกันดอนขันตามอ๋ดอนสำลาที่อีเตhari nomor bu iya ya ka Rakhel ulah pernah belang sanyus nam ona lakut kata kesnam ulah ipan bo laban ulah ai perkat ko ki prasam la ki ba iya khat sau snam ulah pelut ya ka po jaga jing im jogu tang namar ka Rakhel tang namar ka kenthai tang namar ka Rakhel khat sau snam kham le ai ru em su ablang be chelu arpuai snam ulah dan ka yeng ka jong laban kham le ai ru em ban ka babut na ta kalong ka poi sa ka jing thok byang yu kunyi ka jong ka bangi kan mau ha so bon phet tu no jong kunyi kham kran yu kunyi ru phet na ka phet kham ya tu yu kunyi da ka bara artat ikit lang brat ki basngat bu yu kunyi tang ki barai kho sudah kata ka ke jingle ka jong jakap bat ka babut na ta kalong sa ka jing ya khun baru angel hapo pati peniam
Ikan mau ha ka tu ka jing lempat ka wrestling hapa penial. Mo. Lek si manga ba phi ti la yo lempat angel teng sini. Pak de yo sena pi ma tang para beriu ro pa yo lempat ha. Pa dia kun ha su angel le phi no pi. Hari Jacob tu le kun bu angel ha ka jing le. Ha ka jing kun long ba ka don ka jing le ka ba krau. Do kata. Teng la lau angel. Teng la lau Jacob bat kumta kat hadu ba khadu ondala kenjat sa udiu angel usngutu ba omla su. Job su Jacob long bu lo kata. Yau tolong mat ing jo ka skep jungu. Henry wala kata ru Jacob udang apat kriang iu. Lada mem kerku yang ong Jacob. Nganum pelat ya mereka besok. Badai na kata kadau hakaba khadu u angel ulha ban kerku. Ya bedakap ai kerteng thamayu su u Jacob. Henry u Israel nadu takapor. Yame on pen kerteng su u Jacob u riu thok u riu syukur. Kejumut jung Jacob kalong ta. Kerteng jung Jacob kalong riu thok u riu syukur. Heme on pen kerteng syukur ta. Henry nadu menta on tip yame komu Israel kabamut. Nabakum us mela yobor. Badu blay ba kibriu dia mela jabru. Jacob ujubal nama kata. Ya ke jingkeli jung upharu. Harengkat kini ke jing syam jung baula penan ke sngi juga jing em ke jung tang haki kam ki ba mentoy eru em. Ko pharu kisngi kisnam ke jing em jung ngala don sis pak lai pho tili kisnam. Hari kilong ki belengkot bat ki ba sniu. Ya kabang ngam siam le ha ka jing perkhat jung usngo ngam siam le na ka tau play ha ka jing em ka jonga Kristus Solomon utho kitab Kristus ha ka jing long temen ka jung utho itu ka kitab kalong kumju hi ha ka bau yu i ya ki kam ka bau le ha ka por bodong samla ka ha ki jing ya di jing bam ka rong thong ka spa ka buram bat kumta terter den ma kata kadau ubu ru ka jing maham ya ki khon samla bagi dia ban sumar ke jing im ke jongki ha ke jing im kumnu bagi dia ban im ha ke jing im ke jongki wang bagi baro ki jong ke perthai ki long tangkum kal ki bam dani nama kita ka bakum ke ni ko ki para samla ki i ha ke jing rakhi ke jongki lesi ha ka bakum ke ni ka por ngin keli ngin jubab ye ke jing keli ha ke jing im ka jongab jong phiru ngangan num tip ya ka snam jong ngin keli ngabat pi katnos nam ngeladon menta katno ka jingya nanti jong pi piladon hang dik pertai nado bau blai ula pelong nado bau blai ula bo briu yanga bangin don hang dik pertai nado khlung hadu ka beni ka klip mat ka menta bat katnos nam pilas mautu baka jingim ka jonga ngala ai ka ba patam so blai ngala ai ka ba bestam so blai teng is ngodiau ko ki parngai pi bau blai uan sadin ha ka jingjit ke jongi ya ka jingim ke jongi ka perthai ka dei ka ba bes ya ka jingim jongi ka ba ngidai ban pelut ya ka por ka ba bon ban ka u blai sulang patain la dengi man ban sakri la dengi man ban mani u mani la dengi man isu song ha jong ka ye ka sam jongi ru la dengi man ban le jing sang ni le dengi man ban pep ni pep laringi man ban ya kit ikam jong belai ngikit laringi man ru nginem kit kata kadai ka bagi i balai bangi ong hani sim ta bangi kerdu ki khon samla ki bami saban namar babun ki samla ki ai ka batam sa ka partai ban sa ai belai ngabla phi ka jinya lang ti jongi katno ngi im ka ni partai katno ngi la ai ya ka patam so blai u Solomon u Jacob kidang yo ya ka lat ban kelab ka bamut kidang yo ya ka lat ban i ya ki kambe ka ba le ka jingim jongki ban correct le sik ki mistake Henry kidang bon ki khon ka samla ha ka ba kum ka ski ka mata ki bam yo asu ya ka ba kum ka ni ka le ka lat ban kela ka bamut namal ba kila de ban klat no na ka ni ka perthai ha ka jingim ka jongki
Kim yo chui ka lat ban pen bet ya la ka jong ka juim. Don bun hagiri ka simta ki ong. Enjoy swa. Habang idang samla. Ngilek kemen haga jong samla. Hoi ka daya ngi bangin lek kemen. Kum ki samla habang idang samla. Haringin lek kemen haga ta ka jing lek kemen ka ba kenjap lai. Kam dai ka jing lek kemen ka ba kenjap perthai. Ka jing lek kemen ka ba kenjap perthai ka phe na ka jing lek kemen ka ba kenjap lai. Haga jing lek kemen ka ba jong ka ba kenjap lai. Ngi le ek da bagi skothu ngi ti nyu blai ngi penan buram blai. Hare ka jing lek kemen ka ba kenjap perthai ji ki kristan hadi ski mata ki don. Ba klam ka tu la ne klam ka tu kam dai ka jing lek kemen. Don bon ki ong ngi lek kemen chua. Namar ngi dan samla. Ngin sakit ngin sabak ya ka kam ka jong blai on dang ila rang ba. Lali on dang ila temen. Ban lai jing sang ka dai ka kam jong ki temen ka dai jong ki tu ki rang ba. Kam dai nam ta jong yi banginuan se ki jing sang arsien bat kum ta tertai. Ka ba kum kata ka rung ha ga jing jong berkat jong ki kon samla ha ka ba kum ka di ka ski bat ka di ka por ka ba mata. Teng pin lai la kalong haka balang ka bagadon lani sunu pin pet ki jing asasin jing sang ka ba asin ki samla ki duna ban be ni pet ka jing samla la sko sun ban pet ka jing don ji ki kon samla se la ni don haka ka balang ka jongi ni la poi se ki sejar mut kum ta ta ki kon samla wan jing sang samla ar phomut lai phomut bat kom ta ta I don ka jing lawai ka badum ka jim jki ngim tre ban ket ka kam jong blai ngim tre ban mi sakhmat nagam ta ka buram ka jong blai ngiang sakit la sai ngin sa sakri yo blai ondang la kham sku thu ondang la rang ba hari kan mau ko ki para sabla kham tam lang ba ka jing wan jong di ka jingja ka di ka perthai ka khalam lesi nyimtip ka jingja ka ba komno ka batang mi hagi di si ka ba khado kan mau yo ba ka lasai kan namwan te ha ka jingim ka jonga ba jong phi namar ka sngi jonga hang di lengkot ong no rasim sim ka maham yang ban kre ko ki para samla ki I ha ka ba komni ka po ngin puson yela di sibat kat no phila ai ka ba bhatam yo blai ha ka jingim kat no pila spen ya ka tain ka jong pi ya ka por ka jong pi banya selok banu blai la ka long ha ka yeng ka sam jong pi ka ba pi dan teng ban song jing sang ar kan ta la lis kan ta steng ya la o thai kat no ni la ai ka ba pha tham su blai kat no pila let sakhamat jong blai ha ka jing dwai banya selok banu blai ha ka jing em jong pi kum ki khon sam la Henry kat nu pat ngi penlut ya la joka por ka jongi la si ka ba kum ka ni ski ka ba ngi be ikini ki fashion ka jongi ngi be ban pen ba briu ya ka ka mat ka ban support no hoi wal ka long ka don kam yang ngi ba ngi le ikini ki tai re teng ki briu kim don jing hun su ya ka ba kum ka ta ublai lo bu yang ngi ya ka ni ka khle ka ba itnat ka ba yong hare ha ka jing ya jo ka por ngim su biang bu blai ba kala yang a bu yus nu u ba yong ngi pen le no ngi pen sao no ngi pen lot ya ka ba kum ka ta laki long ki senrang kum ju ublai ula pen ko ba ngi ki ka dur ngi le ka ba kum ka ngi decorate ya ka met teng ko ba ngi decorate ya ki yo ding Christmas tree Kat no minit ni pelut ka jong por ka jong I hagi ni ki social media ka jing prai ka jong ka habagi thia man mi ni le ki WhatsApp ki Instagram ki Facebook ki Twitter ba ki we ngam tip ya ka ba kum kata manga ba mangi ki bale ki ba sko thu ya ka bang ta ngi tip ya ka ba kum kata bat ki we ki bangi let sik ki parlok ka bangi let kita ka bangi let sik kelas bagi let sik hukum kita ka por ka let hari kat nu minit ngam ong kenta lesi kalaban bon than ki kenta hagini ka sni ka menta hari kat nu minit kat nu second ngila ai ya ka bahatam sublai ya ka por ka bangan don jar marwai banya selok bat ublai ha ka jingim ka jongi
Henry bon sien ngi kambe sekirong jong ka perthai ban ka bawah ki khmat jong play ha ka kot jong ulia Tolstoy we ni kinong thok kot ki baponam wang ba lui thu le si pri ye sngo ye ta ka jing thu khana ka bala ye thu khana sa phang we u samla u bla terwa ye u ban penyo ye ka perthai barok ka we u tau briu beterwa wang dal pi kwa ka perthai barok ka we mare na du dang step ngan ap ye pi swa ba ka sngi kan step how we tau dieng ba pi poi be ang ta kat ba pinang la ban mare kat ba pinang la ban sim tu ka jaka ka tu ka dei ka jong pi utau samla ba pli ha ka jingkwa e ka perthai bar ka wei la ong na do dang step ula khi ula mare dalam mare uang katu ka bang de ban mare ka dei ka jonga katu ka bang de ban mare ka dei ka jonga bat kum ta ter mare lasit ka sngi lo de ban song that ban bam jing bam ban di jing di ka jing thrang jo ka met ha tre utieng yo ba ka sngi kan sep no yo bau do no ya kani ka jakai kani ka yo kani ka perthai ula mare siula mare la that yo song that ban ka ba khadu long jwa ba ka sngi kan sep no uta usamla haga jing that long bo pat uksang baru kolon hamadan uyap no ube ban yo ka perthai ka lapan ai u ka jaka ban re tengen gani ka domet ka long tan ru phut uyo ban yo ka perthai ru phut uyo perkhat ko ki para samla ki be i ke jogi ho ni don kam ban kamai ka ji ni don kam ban le ki ni ki tai bangin loi la de harengi em ka perthai ka ba bri kim don jing hun ha ka ba kum ta ki e ki baro yo nang kwa ban yo tam su wat ban khnyot ki duk ki sok wat ban khnyot ki rangli ki joki mlai tang bangan yo lum ya ke ha ka jing em go jonga ni be ya ke ni be ya ka nam ya ka buram da ka lenti ka bam dai ru kam le wat ban yo rot ye ki wei pat kam don tang bangan kius ta ka jing men toy ayu ong Ecclesiastes ba pi le kita ki baro kalam oblai ha ka jing jobi namana ka domet sa ka domet yan sa lek no ngenom la ban kit ko ki para samla ki be kasnem ka jongi ka bagi peluk perthai ha bagi be ki jo perthai kan mau ngi nam la ban kit so blai wa jala diru ngi la ban kit ngai i ko ki par ngai pi kham tam la ba ka ni ka jingja ki briu ki blalet o ngi la ban long ki ba kumnu harai kan mau wat ya ngiru ngi ha ban pen kit la ki wei ban ra sa lum jing tap ngi nam la ban kit maka don kam yang ini nama kita bagin don kita ke jing sulak bajana bad ublai ha ke jing kum ki khon sabla ki bai kan mau sisian ha kapor ba don ke entar dong hapo ka snong ke jongi ka bangi song isa bad ngi juya le kai kum tu para dong kum tu udon wei samla u baju puli ba satkar la im ba satkar puli u baju tip ke jing le kai usitip pe ka kot bukum tatar wan suti teng kum tu bo thau teng khu tu ka enter dong sim menta ni pelek football yu ngi ong kumnu long ma ka le football bo pli ju ni pelek tang ban pasopha yu ban pasopha ki khna dong ni pelek ka pen ule ka hi ula don hapo madan lai pho minute umare sharum saneng klem yo bol mare kumni mare stai ukali dangi se ka gol ka don se ngan tap manga se ngan tap se ka gol ka don bangan tap tip se ka gol ka bodi ban tap ka ji teng ha ka ni ka por ka ta ko ki para samla ki ni em ha ka perthai ka bangi em menta teng la kenjo se ki snam ki ba kumno ha ka ji em ujongi herengi shumare be pagari ka perthai ngimtip se baka thong jo ka jing im jongi ka dei ban poi kum ki kristan la ka ni ka thong ka ni ka gol jongi kan point se ta ka thong ka bangan yo ban thap baka ta ka long bangan yo ban deng ka ta ka pensnget jo ka jing im ni sumare lamwer kham dap tip dei nama ka ni ka daw ka pelong yang ia bangi long kum ni kan mau ku citu kana
Kabitu kena cepang bui beriu, ubadan bui kusau uya syang pak surak, bau tahu beriu, udan bui tuk kusau pat, tang sulai i bayak ke kali, ulah be ke kali, pisilap itu kusau be kali, ngaruh silap berbor, habayak ke kali, be ke kali, ulah kali su tahu beriu bayang, uni kusau jang pi wong ho, udi kusau jang ha, wong ube kali bikum ni mamakasni, oh mamakasni ube bikum ni. Wang labe kat tahu kat nateli ulah yok kurup. Wang tip wang amda perkhatan je ka bakum kata. Uyo anam yo ya kata hari nga perkhat lalau yo kawai unle ayu. Unle ayu. Hari ka moral juga ka story kalong. Kaong ba chase for a meaningless dream. Bangi be sekata ka jing nut ka jing thumu ka balong meaningless ka bam don jing mo dei. Teng haga jing em jongi ko ki par samla ni ngau bakata ka bangi be haga jing em jongi kalong ka ba ai ka satisfaction ka jing hon yopi hari ngim tepat baka de ka meaningless goal ka jong fi ka banom pen pa yopi seno ru em haga jing em ko jong fi ublei ubu yanga ba yopi haga de ka perthai dai bo subo kai ko ki par samla dai bo wang nga ko pstol kharbuki mele cha perthai nga abu em cha perthai let chu let song kai me chu let ya song kai ya let ya song tanat ya let let kum ta ni kat ma pha ko ki par ga bi habu blei ku thao ya ki we ki jing pelong wang to long la chu long be yu briu to sem let kum ta u thao ring kat ba ga jing thmu habu lo thao ya nga ba de phi ko ki par samla ki bi ki par ga bi u thao bat ga jing thmu bau niu jing thao un pendan buram yang balai bau blai habla thao yang ni bau adam ubaning kong habla thao ublai ubla chu ong la liban ong ko ong itu kisim kemenan long mara long sim la long adam la long halu adam habla thao ka khando habla thao ka khando ru sem le kum ta hablo persat men sim sim ong long men sim bret chu adam sem ong kum ta la niu sim jing sliu ding ko to pu long men sim pu le kum ta u thao rengkat baka jing temu baka ta jing temu kalong bo niu beriu un penan buram yanga uniu beriu un de ka man janga uniu beriu un sakri yanga kata ka de jing temu ko jong blai habu bu yanga de pi ke perthai ru ko ke paras sam lagi be kalong ka jing temu bangi ngin penan buram yalo jong no thao ha ka jing im ka janga bu jong pi nama kita ko ke paras sam lagi be lang bagi ka por ka manta ai bakum ki samla hagas nem ke jongi ka bangi deng di benya yang ba yang hilang baro kat kibal abdan ni kat kibal abdan sngo naman ngi em ka perthai ka bangam ngimti kana ku ki parabi lakas nem ka bangi deng dei benya inlong ibaleng kot le ni inlong bajrong ngimtip ya ka bakum kata handai tu ai walang ilas ko tu bagas nem jonga kabala let no kalong kas nem ba pleng kadang long tangka wasted ya sudah gombo jokap ui bamanga berbangiu ngin kut jumut baleng ba udus nam ajar puai nginyo I yala di komangilong ba pleng arpos nam ngala iman ke pertai laipos nam ngala iman ke pertai saupos nam ngala iman ke pertai sanpos nam ngala iman ke pertai nrepos nam ngala iman pertai pleng kis nam jonga kidang long tangki balen ai sudah kibangapen susi yo bleh ke jim jonga kibang ngapen ketang ye kiwai kabang ngapen susi yo blei ubang sekri hari mentangan kut jumut bangan sekri no yu kat bading im try kendra ngan sekri me kat ba jing im kadang sa kanu ka ba me ong ti ngakloi ban le nganom kerna karteng jome banyalap ngasobae ko ki para samla ki ba iet to ai bagi long ki samla leng ba ka di kapu kiban kit je ka khubo jo ka jing sup ka khubo jo ka jing iet barka jingnya lap hangnu hang don bagi long kita kitin sim jong Jesus barada ka jing im jongi krai le tang ka ban jong blai baraka kut jaga jing im jongi ki para sama ngin yo ban pediangkan jaga ka khusnam long jong ka bo blai un ai ka bo blai penyo aplen jongi lalang ya barka ta kan long se ka jing keman seki arta baki bam cukut nama kata kumki samla penan buram yo blai haga jim jupi la kalau haga met barka mensim ke jongpi kumba ka tim ko khan atkar
ngajing ngoi hap la dangi perkhat la se kan atkar kamut ngide ban longi samla ki ba perkhat arsin ha ka jim jengi so bagin sim ya kanu kanu ka rai ha ka jim jengi kum ki samla ngide ban sim so ka rai la ka tu ka rai ka bang sim kan pen poi sa beneng la ni sa tu jok ngin perkhat arsin mdai bangin chu rai kerke ke baro hari ngin perkhat penya ngin puson ya la di ngidon kam ya ka ba kum kata la kalong ha ka song kha ka song manru gide balong ki perkhat om cureng ko kulma kat sabalap kat sabasem teng ka don ka jing babi kala hadien habu lalangi syam bakata ka songkha song manjung kala feel balai ka feel namargi rengko ni kenjo se ke ka bangim dai ka bangim pat suthu ngin peseri mele de bakani ka perthai kala bat penseri mele de namar bakadai ka jongka hare manga prom phi dai ka jong jisu Gombau dong ruai wang yu jisu ban seriam ngin seriam yu jisu haka jinglong ka jungi haka jing snorit ka jungi haka jing jamnur ka jungi haka jing map ka jungi bat kum ta tatar bat ka jing im ka jungi kan long baka perthai kan i gomba u paru yu yu jesap hangno ngin syam yu nu brio baka boram jong blai ka don po jong bala ka perthai haka ni ka sngi ka mentah kan yo yang ngap je phi kum ki kon samla ya ka ju ka jing ka badon ha ke dur khmat ke jong kadno kan lo ka jing keman yo blai nama ta ungker khu blai unyarap lang ban ka khubor ka bala kran ka po kan ko khubor ya phi kum ki par ngai bi bangin puson jala ka jong ka jing im ka jongi ya ka snam ka jongi kadno ngila im ha ka perthai bat kadno ngila ai ka ba phatam so blai ha ka por ha ka sngi ka jing im ka balengkot ka bagi di ben im na pertai ublei na ker khu ye phi kum ke jing samla ba pinang la ban ya saprang ban penen bor ublei na ker khu la jong ka balang na duki nong serai ki rang ba jong balang ki khot jong ka balang ublei na punyo phi paro ka met ka basat ka bakhlai bat ka jing suk ka jing keman ka jong kan don happy ba ki long yeng lo sam jong ublei na ta borom jong amen Kublai shibon pastor nama ta tu kajing keren kajong pi bat misol ke ban aingoi ublai namar ka tu ka khubor ba phila pen sngo preng jongi ka pen kan mau yengi ba kisngi karta kajing em ka jongi in ai ka ba bhatam shu ublai ba ka beken turu yengi ba kat bangin dang don ka ni ka perthai bangin em kajing em ka ba pendon burom ublai namar ba ublai labu yengi hakan ni ka perthai ringkat ba kajing thungu ba jongu to blain kar khui phi pastor bat kumjoru nang lo ringkat bat ka yeng ka sam ka jong phi lo ringkat ba kajing shakri ka jong phi ya ka kam ka jong kan rat bat ngai skam ba ngiru baro ngi le amat ka jing kar khu ling ba ka tu ka khubor ka bai pastor ayo ban sam apreng jongi ta ni ka por haswa bangin hakan ni ka por haswa bangin ya shakma ka jing shakri jong an khot chwa e secretary ban ai chwa ka jing pen banak Sacaman ke cukup pernah kan ika janmiat kalau tang bedai bak jing aingo ke panggil ayo belum akan ika si akpo sipo baje mestap ayo belum kan 2000 support engka akpo si baje janmiat ayo belum lai punyo 1000 plus pa nyop san engka akpo riu baje ayo belum kan 1000 lai spa support engka taboro jengo ba lum kan ki kan kasni Kalau hidup san hajar aspa samsan nengkah, paling iyo ka donation, baru kabalong 80,000 sanspa lai po nengkah. Kumta baru lang, jengu pangiyo belum han kasni, kalong prap 100,000 nyok spa prap san nengkah. Dan kini kalong kejengkel pat yaki para samla general, lima wai ni kejeng seng, swap up, matang mengira ampedap, ni belum melang ni ki, yaki bulan ta apa, terus jauh santa nak kami nak membawa sejaka kepada bandan. Tapi ini langsung pernah bersebut. Aku boleh sebut itu jeng pernah pada kini ke por pat. Inya petang rui jeng syakri ke jomia. Hak bang inyo rui ke jeng dua kerpang mana syukur pat di teman besan GM Jerwa. Subaban subuh jeng dua kerpang nak mentaki ki baru
ki mengelayo ban pendap nadu menen ke janmet hadu kani ke sing pro sing hadu kani ke janmet ke pemerintah te kumta kani ke ponan khot itu men mesan GM Jerwa subhan bu jeng dwai lingkot jeng dwai kerpang nam tagi ke barok meni ban pendap Ini aduai. Ublay ubau kma jungi ubah havne. Ngai ngwe yeme kum gajiya seng samla jong kabalang Presbyterian Malti. Bena ngilayo atrai ban pendep ya gajing syakri nadu menin kesngi. Oh janmid kumjuru hagane sengi baro sisni nadu dang step hadu gane kano faisni bar hadu gane ke janmit padru ngaingu atra bagi program baro ya ga bakal jing seng samna jong balang kalapan baik kiai baik kai renti ho kabalong ya de ban ka banta kan ka youth week ho jong ki kun samna jong balang bar kan ka youth sunday hakan ka por Blake pajungi haba habneng ngin ong yuk mat jome ngi I bagi cindria ti blay jome ki dong rengkat bagi jing seng samla akan ka balang ke jongi war hapdeng jong jing ja jong ni ki baro kham tam trai ke bala pendo la do lenti yangi bani syakri lai do kum bajude henre kini ki singi pat melapli ka lat kalenti bakum ka balang hoi rengkat bagi kun samla layo pat bani syakri lai do kat kamu kijing punya renti jeng ki bos nsyar khadar trai nama kata kadau to isne benangkar kui kun samla ba hapdeng jong gini ki baro baginum klet yemi trai ho ngile yo ru kijing psaga tien ke jome ho nadu menin kesngi hadu kan por nadu dang step hadu kan no pai sngi ki Kentin juga jing slok kijing psa ka tin jumi kham tami kun samla jong ka balang ki jong ni kilong ba kodor atrai bi tu yarab ye bro ngile ma atrai kilong atrai kijing pen chai bor kijing pen thamai bor ye ki kun samla jong ka balang oi tang I kun samla re yengi ru ki bala san ki bagi yo sngo habagi wan shakini kijing shakri ha ke nadu menin hadu kan ka por ko kun ra no Dia kena por padru tribe, shua bangin yemi no nagani jaka tribe. Nada kerpar baman nakar kukur no. Oh yangi baro akbiawan hagani por tribe. Bangin mi nagani ying kabagan tang jume. Ringkat bagini ki kubor kamtam hagani por. Kabu syakri jong me try ulo kren atrai hapdeng jongi. Bagan long atrai. Ko kajing pun mau yangi try. Bangin ban syakri ya kakarteng kabaku jume. Hapdeng jongani kajing Jah jeng kiba bon jai ka ka perthai trai kiba pasat yagi jemut jeng berkhat jengi seni ba chawe renginam klet atrai ban ban syakri ka karteng ka bakho jume kat bagi singi kisnem jengi idang ibet ban bu ha ka sla khandau ho to kar khu kor do ke bro ke la pendep ka ni ka por kham tamil jong syakri jong me atrai bi ubra wan kerpang ha ka janmen ban ya ka jeng slok na tin ka jong me Driving and no you come again por. To one anchor cooker door, you getting sang samla baro, try but don't again rikasi giant tiajungi. The longi kun samla try, even 8 when shakri yakartang of a who jome. Try be to shim kaburam salidi. Mab grankangi palan. Among them you pankini baro, akartang jong Jesus Christ nung penem. Amen. Ta kani ko porpat kum ke jeseng samla ngimla klampan pau ke jing songu nak menta ke nong shimanta baro ke bla pendap ke bentai ke jongki ha kani ke jing syakri ke jong ha kani ke janmet nadu I nong tem I Mr. Ricky roplang pengrop nong yang lam jengwai Mr. Daniel nong bri ba laila mingi ba puli nak tin jong blai ba mandwai Mr. he kupar sotun bla ai ke jing roi kerpang I kong imar bakor khmujai lam ke parlok ke jong I kham tamru namantai pastor belai pedang jongi ke kubor kini ke janmiet tu belain kor khu ye pi wei padu belain don rengkat ba pinang la ya ke banang syakri ban penkrawan puran buram ke kerteng ke jong belai bat kini ke poru apa ingin penkut no ya kini ke jing rakhi ke jongi ya ke youth sunday kum ke jeseng samla
ngidon ru ka ban pan pau ka tu kan ni jing sungu na kaliang jo jing seng samla bat ka baning kong ngi pan pau ka jing sungu ban ngi ai ngu ya ublei na kam ta ka ni ka lat ka ba upli yang ngi kum ka jing seng samla bangin nyok ban syakri ban punan burami bat ban rakhi ya kan ni ka youth sunday bang yo ban kio kan ni ka yeng ka bakentang ka jong blei apa dang ke baro ke baca kan ke perthai ndai plelat pelinti ngi bangin yo ban kiyo shki yang ke bekantang jong hukum ni ban syakri yo hukum ni ke bangi yo akan ke sngi ho nadu menen ke janmit hi hadu kan ke sngi baro sngi bar kumjor kan ke por ngisngau ke ban ai khublai nak mta ke nong ishim menta baro ki bala pendap ke benta ke jong ki nadu menen ke janmit hadu kan ke janmit ke bamenta ho ya I teman besan PR klam belong advisor jang jek sang samla ibala ai ke tu jingkran ke team nen ke janmit hot ya ka ya I reverend lendan si ibala ai ke khubor mana mensingi bot kumju reverend si an kharbuki ha ke janmit ke pemerintah bot kumju ru gitu ibala alam ya ke praise and worship ha ke jeseng ke pemerintah step te kumju ru akan ke por ngaso ke ban ai khublai namun ta ke ki parlok ki ba ringi ke video nak minta banyo ban pelajar ke live streaming apo ke YouTube channel jong ke balang tengi pan pa jing sungu nak mta jong phiru berkemjuru nam tai Mr Kevin Kharmujai nak mta ka jing pembet penbiang ya kisau ban ngi pan pa ru ka jing sungu nak mta ka balang ka bala ai ngi ya kan ke sngi ka bangi nginyo manya syakri lang kum ka jeseng samla ban rakhi ya kan ke youth sunday berkemjuru akan ke por I pan pa ka jing sungu nak mta kita man mesan ke baydon nang ban ngi ke jing syakri ke jongi nadu menen hadu kan ke janmir ke pamenta kit khot jong komti balang ya ki pastor ke badon lang bangi berkumjuru nam ta jong phi ki para banget apo jong balang ki long kemi ki long pa bat ki para samla to blen kur khu yangi iwei pi wei haba ngi don ya ban mi ru na kan ki yeng ka bakantang ka jong blen kur khu ya ki baro ki bangila yo ya ka ban syakri yo ba bangin mi ringkat ba jing patmai bor ka jong blei bat ka jing alam ka jong ka jing em ka jongi but masyudon ru ka we ka jing kerpat na ta ki para samla ba nadu ka khat khandai tarik kumba ngilai so jing pen mena men mensingi in sayo ban sedang biang no ike jesek samla ka jongi man la ka si sande ka por sausteng bukum ta ngi very phi ki para samla ki ba po jong balang ma pinso ba ban plat ik por ka jong phi ban yo ban ya don ringkat ban ngi kem jesek samla ban ya syakri lang ban ngi kem jesek samla nadu ka khat khandai tarik man la ka sande ha ka por sausteng janbien to blain kur khu ya ki kai baro akan ke poin ni penuai nak jing syakri ke jongi nak ke bangin nyarwai lang ke jing ruai ke ba saus pa sau pulai nak ke thamai ma saus pa lai phu ar na ke barem ba hadian jong ke jing ruai ngan sekerpat yang pa sasien ya I pastor bel ai ke jing kran pan pelat yang I da ke jing kerku penuai to yalam yang I ku kanrat ke bangi dang ya chaprang hai ke lenti bat kelan ki bangi kenduk lang ke le ke dok bat mensim menta a shibet shun ki jing pensoi jong ke perthai ki pendap da jing pamhun pro atli ki tu khot ke jing roi ke saus pa sau phulai na ba thamai ba saus pa lai phu ar na ka barim tu yalam yang ikuken kan bangi dang ya capran hakilen di ebat keran
tak hendak ke jing penbena maswa banyawai kalong ba hadin bala ada ban penwai pastor ngi kepa de phi soba pensyang swa lagi jong zakai jong phi mat ke volunteer jong balang kin sapani phi kadukam manbi boleh sebut tu ni perwai no try pelat de bekerku aga jing suk haporu naga mana gospel joma angin pam de bongo bar ka bawa no tu ai ba ka jing e ba ka jong play pa ka bine de bom cukut ka jing ai ka biang ka phala ka jong jis quest ubalang unong pen im ba no spa ba e jongi lam ba ka jing sulak ka bathiang ka ba pisat bor ba ka lam ka jong men sim ko to a ba ka jing kerku ka jong play ke na song dap ka hai lam ba ngi karpang ba ka jong ka jing samla hang ni ya ka balang ka jong ka try ka ba masang hang ni lam ki kon samla ki badan hakani ko ri khasi ki ye jami ki ba sekri ba mani kerteng ko bakhu ke jama nadu mentabat sedu ki ata ki bom cukur ru amen